Kum kawai pat kesen jam hadin ke jingjia syaksiat yap ke arpu hundrengut ki breu haka arpu artrik uyayong arjar arpusan haka jaka jengok kai ha pahalgam da ke kinhon ki lekno Lashkar Taiba ya kabala kenno bala kershan da keri Pakistan keri India kala kang ya ki kam khai ki ba wan nagatai keri kejing ya kenat keri India persya ya keri Pakistan kala nang hamjur nagate ke jingjia haga bakala ai haki he sipai ban pendon kam light loit ya ka bor jongki ban jubab halor kate ke jingsha thombor ba dangshen kala khangru ya ka light kawan daki lengsun haga lai terik jembang arjar arpusan katanat commerce and industry ka sarkar India kala penmi ya ka hukum harengkat ke kindon ka foreign trade policy ka ba kado ban khang ya ka jingwan ra ya ki tiar ki mar la kalong bet na Pakistan ni lingba ki weipat ki lenti laong kani ko hukum kan trekam mardor kum ka senjam na ka benta ka jingshingan ka ri pat nalor kani ka weipat ko hukum na ka Directorate General of Shipping ka ong bakinu ki jihad ki badon lama Pakistan anam sha ban wan sha jaka sange jihad jong ki India kumban supin ken mau bahadin ka jingjia ha pahalgam ka sarkar India kala khang ya ka kam khai lingba ka khaput atari waga kabadai tang maka kalenti khando ban jam na ka wei ka ri sha ka wei pat bat ka ri Pakistan ru kala khang ye ki kam khai bat ki India haswa kani ka jing ya khai ka ba bet ha pedeng kini ki artli ki ri kala hiar hadin ba ka ri India kala weng ye ka Pakistan na ka thop most favored nation Maria dep ka jingjia sha pen pathai bom ha Pulwama ha ka ba saupong ki purit CRPF kila khlat no lingba ka jingle jong ki le no hosnam arajar khat khandai kat kum gi kai phot ka jingya khayi lingba ka khaput atari waga ka poisha ka lahajar praspa prapu hundre kulor tingka hosnam arajar arpulai arpusau pat ke India ka thau ki sen jam ki bala ban kta ye kari Pakistan khamtam ki nong khayi ki ba khamret bat ki kamshna tiar hosnam arajar arpulai arpusau ke India ka shim ye ki tiar ki marep ki basongdor lai million US dollar na Pakistan bat ka Pakistan ka shania agari Indian ka benta ki dawai dashin bat kumta kan long ka bakta jor ye kategori ka marjan dagini ki sen jam jong ke India Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya